Kanigiri ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli di kasan lijana kimat bakong san joko khubor. Prasni ha along ki pulit an set iki sangut ki subadan kti ha kajing sa peniap uraja Raghuvanshi ki bakan thop ru ka kurem jong u ka sonam Raghuvanshi nak bantaban le su iki jing tokit. Nadu ubnai banwan ka jing pensisha ba rengkat ba adhar kalong ka badan kam nak bantaban book ya ka tiktal tiket ban let jing let dakarel ong katnat railway jong sarkar India. Khot jing yalang menteri katnat puli puthi ke Meghalaya urakam sangma ya ki he nong yalam ka UDP banthau ya ka draft policy jong ka Meghalaya education grant. But khot ka National Human Rights Commission syakaji kop snaf lim lengkon halor ki hok long beriu. Lai puai terik unailar hajar afusan katarik bakhadu. Ki kubor ki babnya. Ya baru sangut ki beriu ki bala subadan keti kejeng peniap beriu ke bala jah sok radang sen kata kejeng peniap ya Raja Raghuvanshi ubala wan kai honeymoon rengkat bala ke kurim sesora ki bakentop ru ya kanong ya selabah khmat kata ke sonam Raghuvanshi lara tian bishar ning ke janmit ha ke Khasi district and session judge Shillong ha pedeng kejeng pahara ke perkhing bha ka kanun toket juki pulit Meghalaya kata ke special investigation team hadin ke jing lum ya bunjat ki sabut rengkat ke jing 3 minit lambat ki wedi ki trat pulit hari India kilala banwan ra ya ke sonam Raghuvanshi Shillong ha ka snya jong ke sibaar ya ke bala keno bakadei maka ke bala penbet ke jing sela ban peniap ya lau kurem Raja Raghuvanshi ubelong unong khayina indor ha ka jingwan kai honeymoon ke jogi sapo sora yaki samut gi wedi ki bala subadan kti ha ketika kampenya bi raja kata Uraj Kushwaha wa Akash Rajput Vishal Singh Chauhan bad u Anand Kurmi lawan ra Shillong halor ka transit remand nem ka step habaka kali ke bakit yaki tegi subanong peniap beri kalpoi ha ki kerpong joga ying bisar la sertap da ki pulit khnang bante la kam na ka jingwan to jing ki pat ba ki bakwa yo i ki batru na kinong pathai khubor ki bela pen khre ban yo ring dor ni kran ni ki ki brio ki bela subadan kti ha ka jing penia brio ka bela pen ki weni kri India barakove ye ki ki sanmut ki subanong penia brio ki bakun thop ru ya ka sonam la aibor ye ka tnat pulit ban set iki ha ka along jing ki pulit na ka benta ba kin toket shu bat ya kan ka jing aibor kalong na kabenta prasngi u superintendent of police of East Khasi district uba Vivek Siem ulakyar na kabakren hello ka jing plaka sonam da ka baulo ong ba kambha ban su anta ni tharai na markatna pulit kanang ya sa prang he ki jing toket bat ya ka ka ban saja on say pet hadin ka jing ja sa apniap Raja Raghuvanshi kalong kamat ke bakongsan hakila pathai khubor hakari hak baki khubor kla sapriang baka sonam kala thmu bat ya selaban peniap ya Raja rengkat ba Uraj Kushwaha ubala keno ba udei ba i jongka bat bakala terwaru arpulak tengkai kiti kiwi pat ban peniap ya lau kurim ban penti kena susu ya kecing tokin kipulet ke East Khasi district kin leira ya kiti sangut sesora hak jaka bala ja kati jingja kenang bakin laban sandur temai ya berok ke balaja ya kanong yang selah ke bahkamat ha ka jing peniap ya Raja Raghuvanshi ka sonam Raghuvanshi onra mentah kesengi syaka jing bishar USP ke East Khasi district uba Vivek Siem ulai itu ba ya berok sangut ki weipat ki subanong peniap lawan ra na indor habakali halor kumu ke yomi na Shillong hadin bakila le ketika kam sniu USP ulai itu baka sonam kalami na soara da ka local taxi bat kala le chago hati hadin kata kala le hala kalenti da karel kawe hidin kawe kumjuru kita gila ngut gibala dan ketilang bat ka kila le chago hati da ka local taxi bat kila simpat da karel ban le sa indoor katnat penia yaki kamrel jong sarkar India kala ong banadu ke siterik jong benai banwan kibala ban book yaki online tiktal tiket lengba ka app bat ke website jong ke IRCTC kilong tang kibala penyeso bat pensisa ya laki account bat ke adhar
ia kini kesin jam la sim kenang ban penti kena ia ke jing yo ia ka tatkal tiket hakar kom ka bakut besai batru na ka benta ka jing bit jing biang jong kinong le jing le dakarel ka Indian Railway kala penbenai ki kat tu kat ni ki jing pen kala ki bakong san ha ka tatkal tiket booking system ha ka ba kat kum ka scheme ka batmai ka jing pen shisha ya ka OTP bala penyoso bat wadhar kalong ka badai bandan bat penbiang na ka benta ka online tatkal booking nadu ka khat santri jong benai nai tung mentau snem ya ki tatkal tiket bala book na ki passenger reservation system counter lengba ki jaka ki bala yo jing itu kin dan kam ya ka jing pensisa OTP ban pha se ki mobile number bala ai da ki nong pendan kam ha ka por ba book tiket kani ka khubor ka wan shapi na ka Akashvani Shillong Naka Akashvani Shillong matang ini beteng ye ki khubor ki berang sa kum kesin jam mula ke jengcu ban penkelador ya ke puli putih ya Meghalaya menteri ke tanat puli putih ke jela urakam isang ma ula penlong ke jengelang ke bakongsan rengkat beginong ngelam ke seng United Democratic Party UDP ki bekentup ru ya presiden jong ketika seng sign perthai uba met ba lengdo bat menteri kabinet uba pol lengdo ban ya perkhat bat ya taisani halo ke jengcu penteri kam ya ke Meghalaya Education Grant bantau ia ka draft policy halor ka kompenya ya ka pisa bamang kirkom sinshar badru halor ki jingtai jing sina haki school jong ka jela habakren ki nong pathai ku bor hadian bawai ke jingelang urakam sangma ula pentikena baya ka draft document on sasam sabaro trio pungut ki nong mikmat jong ka dobar thau ai ke jela seki jaka puli badru seki officer jong ka tanat puli puthi na ka banta baniok mi binia su ka National Human Rights Commission kala pli ke jeng khat penrung kerteng na ka benta ka annual competition ka bakhat wei jong ka ba ka jingi ko ka long halor ki film lengkot halor ka hok long brio man brio ka te ki jingi ko kala khreng ye ki babun ha ki snem ki belet ha ka ba ha usnem bela dep hadu lai spotlight li ki entry kila wan na kelengkari kathong jong ketika scheme ya kop ka badan ru bat ka kusnam kalong ban pensler bat ajing itu ya ka jing tibet snap lem jong ki pat ba nong song snong jong kari klem da khen ya karta ka ban kentiu bat ya daru ya ka hok long brio man brio ka kusnam ki nong jom kalong da ka song pisa ba arlak tengka ya ka kedan ka ban kong silak 10,000 tengka ya ka kedan ka ba ar bat silak tengka ya ka kedan ka balai nalor ke song pisa on airu ki certificate bat ki trophy bat kendan ru ki katu kan ki film ki bala ban yo ru ya ka kusnam certificate of special mention rengkat ba ka song pisa ka ba san po jar ka kat kum ke jing ibet jong ki nong bisar katarik ke bakhadu ban pediang ye ki film baladep sna kan long ka live hui trik jong nailar arajar arpusan ha ka ba di ban pha ki online da ka ba pendan kam ya ka Google Drive folder syakani ka email address nhrcshortfilm@gmail.com Kawai ni kiseng balang ka Federation of Khasi Jaintia and Garu People FKGGP North Khasi Hills District rengkat ba ka FKGGP Nongpo Circle Unit kialet ye kendo yu Additional Deputy Commissioner ADC jong Riboy District nin kasngi ban ai da ka jing ujor halo ka jingja accident kali ka ba kha ka ba juja hasilin ter ka surok ba National Highway khamtam ha ka than chang bangla ba khat khandai mer ha ka ba ya ka surok la siang da ka do bilat Daka National Highways Authority of India kata ka NHAI. Habakren kinong patay kubor uba Ricky Maja ubalong General Secretary jong ka FKGGP North Khasi Hills ula pentaw ka jing sokya ka bajur halo ki jingja taku kali ki baja kha nakapor sa kapor ha kitikitan ha ka ba ula kadaw ba ka surok kalong ka babutut ba ha ka por salam ka balong ka jingma yaki kali ki bayat nakatika surok ka FKGGP gala kentui ki bor sensiar jong district bakin simkia halo ka tegi jing ujor bat bani penbet bat ka NHAI ban le ka badan kam kenang ban la penbet iki jing ha ka tegi surok katu ni ku bor lakut ke belawan sepi na ka Akashvani Shillong ha ka por prabaji ni so par baka Delhi station na ka bentaki ku bor ki banwan naka